Ki artili ki sang bhalang na Ribhoi district ki lapan pau ki jing persajur halor ka jing temu ban penkan ria no ya ka office u block development officer ka CNRD block sning ka bala don di ki nyo post nam hakasnong lum nong rim ka bala mut ban penkan ria sha sning lum pi kita ki sang bhalang bakantup ya ka nyo trap achik national movement Ribhoi district union balai lam do ba pateng marsing kumu presiden barka Confederation of Ribhoi People Central Zone balai lam do ba shining kentela kumu presiden kilapan pau bakin yang ban persajur ya kate ka jingtmu penken ria eko office da ka jingkeno ya ka jingle don boru BDO batang shimet marway klem kanu ka jinge slog ne ka jinge teplang ki paitba Hakaju kapor kila dawa paitba baka sorkar kan penken ria kamno yute BDO nalor bobat art liki kam kata kumu BDO bat kumu majestor badai pej di kisnong kapun namar dei satiau khasi bat kila dawa bantung deki majestor badai khasi bat bala bantip bi kajing jungi paitba hagi thain kapun la ban kado badang haka ar tarik risau ar hajar ar pawar kadai ka lengkhu singi kha jong Mahatma Gandhi ya kadai ka office UBDO ka CNRD block sning la penkop buram ya ka lengkhu ba nyo postnam jong ka jing sakri ka jong ka shaki pai ba to nagaleng jongi ka seng etsanam Ribhoi district hagane ka singi wan nangne office jong ka block ba hadin bang i ya ka khubar menin ka singi ba ya ka block onra no sate sapolum umpi Ina kaleng juga seng, ngidon ya kajing sokya, bat kajing persya, halor kene kajing temu jong une video, menra no ya kene ke blog, nang ne sate sapolum umpi, nakaleng kaseng ni penpau ba, kene ke blog kapal rim tam, nadu kipor jong ke Asam, ha kajing sisa la dei ban, sna thmai ya kene, ban sna ki building ki bat thmai, kenang ba kata kanam jong kene ke blog kapal rim tam, kene kansa. Jika bang isosi pat kalong ba kai kadau ko bala pelong yang ni video ba umut no benra sate sapolum umpi sate saklau ia kane ka blok kane ka sentar ka babyang ba ka cikadon jong kane ka blok handrai nakaleng ka seng ngi so ban persya halor kane ka jing temu jong uni video benra ia kane ka blok sate sapolum umpi klem ka jing tiplang jong pai ba kane ka blok kahap nagispa terligi senong Aswa ba unle ya kana no kam kat kata ban chip no ya kana blok sate 10 pi balai umla klem da pentip segi pai ba lane sekirang ba snong tiba hap hapo jong kana blok tena kalen ka sengi penpau ya ka jing persya halor kana ka jing temu jong une u video ban sule don bor marwai kam dei ka kam simet ke jong u kana ka kam jong pai ba tena kalen ka seng ngi so ya ka ban penpau ba dalele nginom ailat hi ba unra ya kana blok sate sapolum umpi katkum ka statement ka banyu i menen baka jakar ka detang ar akar ngitip baka ne blok barim ka don lagi phau akar hato kai ka jing mentoy la dara sekete bat ya ka jaka ka badan hangne sai kin ibu kin supen sap ai no nek ka sengi pen pau kata ba ka jaka kala bayang palat ka don lagi phau akar ikwa bakin penek be hangne ya tharai ba upai ba kalai kawan ro unsuk hangne amar ka blok ka hap sadu sepo siang ro te kipai ba kitip hai kena ke jaka ladara sate kathara kipai ba ro ki samjenjar hadu kalai kawan namar ki auto kamai ro kimdon te kerpat hiba kane ka blok kane heng neju banagaleng ka seng kanumkut tang menta ka singi handrai nginiat persya hi kene ke jingle don bor jong ni video da ka ba usule marwai sakawai ngi kwa ban pau bau ni video ubat arteli ki pos tengi kwa ban kensai ubat kum magistrate jong kane ka border block 2 ikan tu saka sorkar ba sobha banweng no ikan ka pos ke jong u kum magistrate sate sapo border area namar ngitip bomde video udai unon tribal khasi udo usnam jongi tingi kwa hi ba sate sapo border area ngiu i ka jingjak ka bana ka por si ka por ki pai ba nong song juga block 2 ki kendu i ka jing tingi kwa hi ba ya ki magistrate ngi kwa hi ba kendai ki khasi makin suthu i ka jing ki pardo parasnam ke jongi ka Confederation of Ribhoi People CORP buat ka HNM ngiwan takasi hene kumban persa si bentai ke jingle don bor jong une video jong ka msing bahap blok msing nakleng jungi ki aseng ngi persa halor ka nungrim ka bom yahap ba une video umut benra ya kene ka blok sapo lumpi nakleng jungi ngi kentu yo video ba udai ban
hajaka bon ra ya ka block stay bun persat ka ya ka psa jong ki pajba ula dai bun snai da ka building hang ne namar kani ka jaka ka de posurok ka kham internet ki nong lek jong wan ru ki kham suk sibun namar kani ka dai ka jaka ka besuk mentau breu ban nak kendong ba wan na area mauti na area raj merdon ibawan jaka bakin wan ka baikili ka bandap na merdon ko msing bat hablok sispat ka lara charu satai kala sim saki spa arpo dan nakaliang jungi ngidawa yaw ni video bat ngidawa hiru yaw lokal MLA baudai ban terspar no direct yaw ni video jong kanika blog msing sibenta hi nakaliang jungi set i yaw ni video kajimun kam ju kalong sapa pelat kan man bangi wan apa ka office ju ngimpet ju ya kendu handai kabun hi bau bun kambek dah kiwi ki jatcam nak kini juga keseng tengini kentin ngidawa hi merdor ba komune video ba pentobria uba penjungut ladai pun terspar no direct you sakwe ke zakapan